Ki khubor ki babnya. Layo Jingthep ba ka Jingthep vote na ka Bynta ka Kylla ka ba Jong ka Ilekshon lok Sabha kala Ïaid Shaid minta ka sngi. Prapu pratali ki constituency ki badon ha ki khat artali ki jilla bat ka Union Territory Jong ka Jammu bat Kashmir kila sedang ya ka Jingthep vote jong ki. Ka Jingthep vote kala sedang habun tali ki constituency ha ka por hinyo biji minstep bat kala kut no apat ha ka por hinriu biji minta ka janmit. Lajar kata ru kapor long election kaya per ha kathan chatai lamingi kari India bat ha ki jaka baklan ki le no la sakhi ru ya bon ba ki briu ki bala yang lan ha ki jaka thep vote baper la ru banyo I ya ka jingshong shit ka ba compare hapdeng ki samla samhoi bat ki kenthai ka jingwan poi ki nong thep vote tat hadu kapor lai baje janmet ka long sanpo pon arsan nakashispa Menteri Katanat Animal Husbandry but